Haka step jong ka R4R tarik yoyong R1000%, Artli ki bike R15 na Sunny Hills bat Limer Upper Shillong kila Shatu bat kani kala penlong ki bor pulet ban penap shrip hakeleng ki jaka. Ki pulet kila pentip baya ka bike ka bala Shatu na Limer Upper Shillong laburi ha Sangmeiñ bat yaka way pat la yok bat no ha Pynursla. La ong ru baha ka jing penap shrip uway na ki ula yok ban pet krat bat la yok ban kam sa tang yo way nong tu bla tip kerteng kum nirantan tang song R4 karta nakasnong maurengkang. Syuk ki bor pulet ha ka jingbot den kila yo ru ban kem sa Ngut ki weipan ki ba kentop yo Pynursla lang khat khandai snam garta nasionong perdiwa u loving star surang khat pras nam garta nasionong Pynursla u balajit mau yong khat khandai snam na solong Pynursla bar u ban pins kem mukem khat khandai snam na Pynursla. Katelong kubor ka pentep ru bakini ki dei ki snar nong tu ki bala don mukaduma haki kam tu kam thiem bala pengat yaki haki kendon an baper. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.